Hello, my jipa ji, welcome back to my channel. When it comes to the Garcias, I'm the good. Pynïarap ban pyntip sha phi. Te to, mynta ngi sdang sha ka bundle. Te pynkynmaw ruh ban ïa share, ban ïa like, ban subscribe ruh ïa kane ka channel jong phi ji. Wat ju klet ban press bell icon ruh mo, khnang ban pynïohi, pyntip rukom pynlehkai ïa phi ji ha ka stream. Te shu pynleh stream ruh. Te to, kine ki bundle phi lah ban peit hi ma phi. Te ka shong ha phi kiba kwah ban thied, kiba kwah ban shu peit hi ma phi hangne. Te jied hi ma phi. Te peit khlieh, i lah ban i lut sha phi, i trai account i lah ban i lut sha phi ïa kane ka jaiñ kaba i ju phong na ka por sha ka por kaba don ha ka account jong i. Te phi lah ban peit hi hato phi i mon ne em. Te hooid, wat la ki jaiñ ruh ki bym da, ki bym dei kita ki ban, ki jaiñ ruh ki dei ki sha kita kiba pynpro ïa la dong mo. Te kynmaw wat ju ïa skip ïa kane ka video namar ba phin sa miss ïa ka dor kaba ngan batai nga hangne mo. Ka dor kaba nga la pynlut ka long 19,000. Kaba i la pynlut itu i trai account ka dei 19,000 mo. Te kynmaw, te ngan sa batai ïa phi ka dor ba i mut ban pyllait, te wat ïa skip, ngan sa batai ïa phi hapdeng jong kane ka video mo. Bad ïa u number phone ruh te ngan sa buh ïa phi, ngan sa buh ïa phi ha kane ka video hi mo, u number phone jong ine i trai account. Te peit, ngi peit itu ki juti ïa i lah ban i lut ïa phi. Te kynmaw ban ïa like bad subscribe kumjuh mo. Press bell icon, peit itu ki bundle, itu kiba pat plied, kine kiba pat plied, suda ki don mo, ki don kiba pat ruh. Plied kan te i mut. Te peit ka shad, la tam ka sing, bad i la ong. Bad i la ong phi sngew ne em. Ta ki la ïohsngew ta baroh ïohsngew dei ne. Ki la dei level 7 dei. Te peit tang kitu baroh ki emote baroh khoit. Peit hi ma phi, jied hi ma phi. Te na dei ka dor ka buh te. Te prime 5. Te bad ruh sa call hi i, sa kren hi ma phi ka dor i. Kumno phi ibit ma phi ban thied ïa kane ka account mo. Te kata hi kaba sngewtynnat ba phin ïa pynbeit lang. Peit backpack ruh Day of the Dead kane ruh kaba style. Te kitu loot box ngi, kitu collection bi. Te donkam sa ki vehicle bike, to ban kit check dang ba kine bike, monster truck to. Te phi lah ban peit to. Te kitu ki orders. Okay. Te nangta kine ki skin kiba pat open. Ki skin gun open. Skin weapon. Okay. Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good. Ni, ba, ai kyrteng kum SITZFF, kyrteng jong ka account SITZFF mo. Te, kynmaw, kynmaw, kynmaw ban ïa like, ban subscribe te ka. Oh my God! Te, wow! Dei, la max, la max, AK. Walesta, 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 AK last time. Te, Scar level 4. Te, ka FAMAS kitu. Okay. Kitu, tu. Te ngin peit main hi te ta, kine kum da ïoh. Te ka suloi na sur ka don. Te, okay. Rifle kiba one tap kine. Kiba pynma ki gun ruh mo. Skin gun ruh la bang hi, la bang hi. UMP. Nice. Gun. Ni pa ji te. MP5 ruh ba style. VSS ruh ba style. Te. Ji pynma pa ji ka gun, skin gun mo lok. Hey guys, pynma kine ki skin gun, UMP ruh ba style. Thompson ruh ba style. Te, te, pa ji shotgun. Ade, shotgun ruh ba style, ba style ruh artillery ho ki don ba style. Ade, kine ruh artillery ba style. Shotgun. Walesta, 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 walesta. Hana fo pa ka don mo shotgun. Te ban lehkai CS te la style hi kane ka account mo. Tangba shu i bang ba ka la ka AK ruh ka la style, ka la level 7. Te ban pynlut ïa ka AK ruh la dei hi. La dei hi 10,000 ruh dap hi trai, dap beit, dap beit. Tang nam takas man ka max ka prime 5. Ïa ka ne hi ka AK ka Evo Gun. Phi nang ïarap pynkyrshan lem phi jin ka por ka por. Sa kynmaw ban ïa phone hi, ïa une u phone ngan sa buh hangne. Te sa type hi u phone, sa kren hi phi ba i trai, kren hi phi ba i trai mo. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, pa ji, pa ji, pa jong pa ji. Ha. Ngin sa kynduh biang ha kawei pat ka video. Ha. Bye bye, me ji, pa ji. Love you all.